tengah sengo ban penken mau keklemat ke bangarung ban penyesno dia syaka seng VPP ngong bakan no jing sengo tiang tangga kerteng kalapen no lupa ya ka mansia mo jonga kataga kerteng jongka ka voice of the people party mana perkat bagade ka voice of the people party hindi halor kini ki jing ja paro nganut banong nganut ban pecisa mga don hapo kadai ka voice of someone kaba baro upay ba unsa tip ya gajing sisa baro tinrei kani ka bangile ngiwan hakmat jong phi media syapi pay ba kamut ban pensothu bakla ya phi kamut ban yalam bakla ya phi kamut ban pen klumar jengmut ya phi ngimdon ni ngidon bit thik kajing themu jingi kalong bakhoi kababa kabangin ya bit nakabanta syata ka thong binyalam ban pen klador ya gari bargajai pun riu ujung kilaban ong kumno kibri kilaban don kahok bakin thok kat kum gajing smo jongki they have that liberty ni de ginong lampai ba then re how far it is true kan bakata ka party ka de voice of the president party ki founding member jong ka party ngilong intact ngilong one mind one soul one body the entire team of the state executive committee ngilong except one who disagree with the decision of the party. Kumno pila banong ba kata ka party ka bodon ka ju khat mo 99% ngilong ka ju khat banong ba kadi ka party ka jong we individual ang talabon mo ujen secretary vice president ujen secretary nang ta ki don ki MLA ki don ki spokesperson udon treasurer udon finance secretary udon de ki EC member. Tapi ni ka shlong ka jing kano ka bamdon nongrim. Ka jing job ka jing kini ki armut ki candidate ki baka party ka decide ban nominate na po jayao ba na po mau khar kala batai. Baka decision juga party kalong right. Wala da kidan ki bam sotna. Pi ka khubor ke bangadon ban ong kalong ningkong ngapan paw ka jing sungu ka bakrao ka jing ayu play. Ban ngadon ban ai khublei ya baro ki pa ba nong kersan juga voice of the people party. Ki bala pediang ya kani kan nongrim ka bangi terwa bat ki bala ai ka jing kershan bangim kwa ru bagan don ka jing kan tho persya ki no gun pat ki we ki seng sain perthai la ki we pat ki bele persya ingi mar kani ka jing le jo ka nongrim ngela job ya ka nongrim ya man ta kan ni ngela yo khan nyu sit na ka arp hondai ngela yo phra hapo gentils na ka arp hondai bat da ka ta ka jing kot ru jingmot bangin dangai pen khlan ya kani ka nongrim ko ji bat ka jing kershan ko ji khanang bangin yo banra pat sai ku ka thong jong jing job bagata ka long house name arpo para ngalong ki por balit bang sim karai bangan susngap hendrai pat abang perkhat abang puson kamai jing suk ya kamai jing yo thia inga namar ke jing sisa ka don hapo jonga hadi mala perkhat mala kelathia keladem ngasngo baka penrem yang asimat nomor kadon ke jingong baka jing sngap kadai ke jing menjur silent is consent de lor ta kanong rim ngapai biang saktin jong blay kabapen ken mau baka don kapor yaki iki baro kapor ka bangin kren bar kapor ka bangin sngap